Blaya pi akan kesengi ngin pusan ya ke gospel kat kemuyanes along ke kandai kat sau hadu kat sau bat kat sang tiki senran uyanes baptis kilawan sa Jisu ban keli belai sya mangi bat ki parisi ni sya jingit bun sin hari ki senran jome kim sya jingit setia Jisu la jubam Pikmi lenti ba ki bara shawer shaka jing kawai poi ka poi man kin singosi kad ba unong let kurim udang don bat ki dalele ru Henry kan poi kapor haba ya unong let kurim en sim no naki haka takasngi te kin sa sha jing it kane ka jing keli sapang ka jing sha jing it ka julong ka urkom ban pen sengu bahaya ublei ban yo jing maaf na ublei nadu ka niam barim jong kiju adu mentah jong ba ngilak kelalong ki kristan kinang buat jong kris ya kane ka jing sya jing it bad uji su hiru ingi i ha jing sedang jong u ya ka ministry wala sya jing it sa posingi bat sa pomit bat haba unsai yait leng ba na ka jing yap jong ubreu sya ka jing im bom jukut ka singi shwabo sa sya jing idru kitu kisngi nalor ba sya sitam ha ka met jong syam labam syam ladi rek ekapa kini ki senran len ki breu ki ba dei ki jong Yohanes baptis ba kila wan ban kili show Jisu sapang jing sya jing it pamaki sya jing it rei kisenran jong Jisu pat kim sya jing it kalong ka pasai ya ka jing patai jong Jisu namar ba Jisu udai unong leit kurim pada ba ngi leit sya jing khawai kin tu kurim ba la khat unong leit kurim mano uban sa sya jing it boro ki bam ki sa ya kat ka ba ki nong khat jing khawai kila pen kre te nomor kata hato ni kristan ni ki ba ong ba ni dan ya Jisu ba im ha ka jing im balang jing im niam chungi hato ngin sa jing it ne ngin sa jing it chu apa kumta ka jubab jong Jisu hang ne kalong ka pasai Henry ka por kan poi haba ya unong let kurim en sim no naki hakata kasngite kin sa sya jing it Menta ya Jisu ula don syabeneng ula kiu syabeneng hadin sapusngi jong ka jing bipat jong Jisu aba ula yai bat ki apostol ula nang batai susu ha ki apostol bakin dup sempang ye ki jing maya baro ya saindur jong blai barok hai baru laki syabeneng tak ba ula kurku yaki te hadin kata abala simno ya nong leit kurim napdeng jongi te ni menta ni sya jing it bat ni sya sitamru aku mau Jisu la sya jing it bat la sya sitam nakapenta ban sai ka pop ka sang jong ka pertai tu kumta ngiru menta ngin sya jing it bat ngin sya sitamru pat kani kan yarap ingi bantu poi sya kami jing kawai kintiu kurim bajunom hang ta hakaba ngin sayo i pat ngin sadon lang bat unong let kurim jongi Jisu Kris hakaburam hakaba ngin sayo i ya umar khmat kumba ulang ya ublei kumba ulang pada men sim bakoi kumba ulang kene kedai ka thong jongi hakijing im jongi bangin poi te konmen ko para tungin yai mare sya kene ka thong namar kene kedai kejing mare thong ka bom le no ai kan yo ya ka buskit bat ka nam ka bakrau ha beneng ngin yo ya ka pan singat ngin yo ya ka jan linan ka bali ya ka kerteng ke batmai ya ka kerteng bat ya ka certificate ke ba ngin yo ha beneng
ben yo ta mau balik pangin poi sebenarnya kepala thok ha ka kitab jing pen Paul nong kebalai de nomor kata konmen ko para tungin long bor ki badon ya unong lait kurim ujisu ha ke jing im jengi bat da keba ngile ya kene ke jing sha jing it bat jing sha sitam ngin dubla ban long ki bakoi bat ngin le ya kene om tang maroi hende lengba jong kebalang ringkat bat kebalang ringkat pergi sakramen jong kebalang om dei maroi bat kebalang kai nadu ki men barim nadu ki por sedang ki spa snem ki banikong jong kebalang ngila jubu berbor ya arsingi jong ke jing sha jing it ka singi balang bat ka singi thodi bat kumno bangin le yakene da kapa man ka singi thodi like no ka singi thodi jong ka paskha ba ngin kendia na ka bamda bat ngin sha jing it ru lada ngi kwa bandon yo nong le kurim anda ngilakut kene ke jing ya pilgrim jong yang ne slapertei tin mar kata tu ngin but ngin ko ngo bangin long ki postat ko mo jisu wang da ka ba ngi ko ngo ba ngi rakhe ya ka tin ko mo jisu ula kren ber lahi kai hangi to blai un ker khu yangi we pe we man sim ko on nyai pen singan pen slur pen ilenti yangi hakerte kupa berkun sim ko amen. Any roy try Jesus Christ, junam la junam amen.